ngila ju yaron em yo try mentang ya wer ya pi bangi dei ban ya kren no chapang kata ka hok jong u try bat ngi dei ban ya ro chapang u try ka ba ar pat ka long kum ne halaka jingjin jar ngala khot ya u try te ula sha skor yanga wat u try ula pelaja ka men sim jonga na karmeng sintur ki ba lam ler bat na u thlik u ba syukor ladangi imhane ka bertei ngi baro ngi o mat kata ka jingjin jar handrei ladangi khot kerpat u try un sapelai kata kamen sim na karmeng sintur ki balam ler kam tama kini kisni ki mementa blabun ki basyukor bat ki balam ler kabalai pat ka ba ongkum ne don ki ba kren thulmur kum ka jingdung kawai handrei utlik u bastat ulong ka jingkhia ya karmeng sintur ka jing si shaun pan scam junom handrei utlik u balam ler ulong pang si klip ma kau mudan ki bru ki ba bisni ki ba kren